to hakabaning kong ngai kublei ya phi ki press ki media ba phela yo ban poi hakan ka jaka mo bangi yo ban pan pau ya la ta ki jing e jongi ma hakam ri jing ri he ka bun ka jing e te hakabaning kong kat kum ta ka jing kli jong phi và cả jing sem ngo jing habani kong ni sedang hinala de naka kabari san pho tli sispa tli te kadon kapor teng teng haba ka biang ka yeu te mut ngiyo nong te teng teng ha kapor ba kam biang ka yeu pat long ngikam ngidu nong mo teng teng wat ka bai trai ro kami namar balei kalong teng teng ka penduk mensim no haba ngila du nong ka penduk mensim no ingi namar balei omdon nong kersan bat omdon ru ba ya kersan lam yang hi mo namar ngi haban su naladehi simet ngi haban yaksaj te teng teng ru haba ki siar ki yap ngidon kata ka jing du nong mo te kita hi ki jing du nong ki ba ngi ngidon kam ya kata ka jing kersan takadong nakaliang sorkar ne nakaliang kamtam nakaliang sorkar ka deban ai mo kata ka jing kersan lam yang ikinong rem markum ba mengitip menta ka jing kerdu kam kerdu jam wat ka sorkar ka tip bahaya kata te kumi ki nong rep ki bangi idon kam ban im tanga balas ngiro nginom la ndri ngidon kam hi ban ngindri ki jingdup ki jongi te halor itai benta bangi idon kam ban ri jingdup idon kam ro saka jing kersian na ka sorkar ba kum nong inang la ban pendroi ban bangin kiu susu sakmat sakrang ka mga sedang te ya kena kam pa don kumbalai sinem ye imta te nasau haka neka sinem balale mo kat adu mentap mo mar ba ngidang danglong ba kajing kersan ba ka ngimyo te na we te henry kalong tang naladehi te kajing ri ka bangiri mentap te kalong tang kuma santo spa santo kalong kumta ken ka bangilayo sneo lengba na ka jing ai jing kren na kaliang kinong ri jing ri khamtam gi manari CR farm hakne ka por te kaba kumba ka jing kren na kaliang kinong ri jing ri hoj ngi I menta kumbangilayo ya ka jing kren na kaliang jungki haya ka ba kiseng hi dalade mo kimsem layo ka jing yarap na kanono ka sorkar henre kiseng hi da ka ba kiseng hin dalade te kane ka kamri jingri kalong ka jing bentoi bha khamtam na ka benta ki khun samla bat kumju ru kilong kumi ki ba im na kane ka ri jingri te ngi menta khamtam ka jela jungi le ka don kam ha na ka benta ka do mo ka khamtam bun ki ni ki siar ki bubun ki bawan na sabar na sti sapo Kolkata West Bengal nang thi te bun ngi supply chene te ka banga kwa ban ai jingmut hoj ngi ba kini kinong ri jingri na kapor ki juut namar ba kimla ban penhe na kamri jingri jongki na kadaw kolong namar ba kimyo jingerap nang no na ka sorkar kimyo sing jingerap ndre ki hap seng hi dalade te ka banga shukwa ban ai jingmut ya ka sorkar balai ka sorkar mo kam thaun ka polisi kumno ban kentiu na kamenta kane ka kamri jingri khamtam kane ka kamri CR farm kane ka balong ka jingmen toy ba na ka benta kini kinong rep ki bari jingri namar kane kalong kum kalan ai kam ai jam te bengi phai menta hakini kisngi menta kalong ka jing kerdu jam ha te kalong ka ba wat ka sorkar menta kamla suban ai kam te balai na kaliang ka sorkar ni ki badai pej kumno kin plan no ka polisi khanang ba ki khun samla jungi mo ki bladon ka kelas ka kerdan kalong kum kawei kalat ai kam ai jam na ka benta kini ki khun samla jungi bat kila ya ka bakin seng leng baki kam ki jam namar ba ki seng nalade kinomla namar ba kabun ka jinglut ki haban snai ka sem tanang ta ki haba invest na ka banta ban thit igi CR bat kumju igi jingbam jing CR te ka jingdon kam kalong ka bahe bangin yo kumpan penhe ya kane ka kamri jingri te henrei lada ka sorkari no ka penmi no kin jas skim bakan ai mo sikini kinong ri jingri kata kalong ka jingmentoi yaki te na kaliang junga nga umde banga keren tang na banta ka sinong mo ka sang bangla henrei ya ka riboy barok ka wehi kumju ya ka jelai barok ka wehi te na kaliang ka sorkar ka de nang ne sakhamat ka de ban plan no ngi menta mo ki CR ki bun ki CR ki bagiri ki CR company ki ong CR ki ba
ka company bana syawar kawan pen ri mo haki beriu jungi hang ne te henrei kalong bangik pen kamai spa ke tu company ke bawan syabar mo am ka babun ha jela jungi usiar bun bawan na syabar henrei ngiduna ka jing penmi nang ne napo jela jungi te henrei lada ka sorkari ka don ka plan ka jing temo ban kentiu na ka benta ka jela jungi kan penmi ke nyi skim khnang ba ngila ke nyi ban kentiu ban penhe isu na kamri siar jungi umde tang hang ne hasinong jungi syang mala henrei wat ka distrik wat ka jela hi berkoi